Khyndiat noh paralok. Kane ngan ïa shu ne. Balei ka mih artylli artylli kumne la. Tip ki mih artylli artylli te paralok ka daw. Nga shu sngew lyngngoh ba ka mih artylli artylli. Te na kata ka daw nga ong balei kumto mynne la. Nga ong what happened ne kumto la. Lyngngoh sa nga la. Ap khyndiat mo. Nga draw ine khyndiat. Nai shane wei ne. Nangta, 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 nangta. Public. Nangta sa kane. Okay. To tharai la biang tharai dei. I hope guys, katu te ka la tip top nga tharai. Ne kumno ne? Okay. Chalo. Along nga tharai dei. Ap khyndiat mo. Khyndiat, khyndiat, khyndiat. Ngan peit kine khyndiat. Okay. Hello, la long tharai mynta dei. Balei ka long kumto boss? Ngam tip re, namar nga leit back. Ngam tip re ba nga da on u app, da leit back kam long re leh ta ka daw. Ngam leh nga back. Duh syndon leh mynne leh. Tip shano mo. Hynrei mynta te la long tha mo. Mynta te la long em mynta te? La long ne mynta ong kloi. Mynta te la long ne em? Come on guys. La long mynta, okay. Ngam tip re ba nga da ai password kam black re ka screen te. Ngam tip ba da ai password mynne kam black re ka screen. Peit mo. Peit, peit, peit mynta, peit mynta mo. Peit ngan ai password hangne dei. Peit ngan thoh password hangne. Ngan thoh password nga katba mon. Kam black re ka screen peit i. I nem. Peit. Ta ka daw kan. Nga mynne nga mut ba kan black ka screen te nga leit back kan mo. Hynrei kam black re ka screen thoh password mynta. Te la best kan mo. Mynta ka la biang mo. Jait ba kam black shuh ka screen da thoh password ruh. La tip top ta te din din ya. Let's go. Phi ba la ka tu is four ne, tas mo. Mano kine la? Mano kine sia? Ngam tip leh kine la mano ba la. Kine ki ba ngam ithuh suda leh kine la. Eh, Boyka, shano to Boyka, mo la ka tu is one is four Boyka. Ha, Boyka? Ye log kon hai, sala. Kon hai ye log, kon hai bhai? A boss, pynlehkai kumno? Mut pynleh kumno? Mut pynleh. Chal, pynleh, pynleh kumno? Pynleh kumno phi? Pynleh two is four. Ha, Boyka? Leh two is four no Boyka, first game. Chalo, tate mo. Ka first game chal, ain ka one, two is four chal, ïa kine sia. Kita ki player two is four jong ka first game la shu mat bad guys tate. Okay. Okay, to mo. Let's go. Let's go guys, let's go guys, to ta. Biang try to mo. Dei ne na. Are kine sia mih ne kine sia la. Ai two is four ne mo la kai kumno ne ang ne la. Sano sa wei player bad. Sa wei player bad sa la. Sa wei player bad sa kine sia. Ki join por nyngkong ba phi mut change password. Oh, kumno don ma shu add ma dei. Don ma shu add ma dei. Chal change na tate mo. Ne ai one is four ne, one is one ne. Move to shiliang Boyka, move to shiliang Boyka bad u ne wei, move to shiliang. Le stream ka la slem ka stream boss em dang shu on. Dang shu on, move to shiliang tu wei ruh. Move shiliang. Okay, let's go. Te u ID room u dei. U ID room u dei UID room mo, shim tu ID room. Awan phin ID room sa comment mo khyndiat. Shim ID room la ïoh ID room tu te. Utu dei ID room mo. Okay, te password dei 455 mo. Password dei 455, 455 u dei password mo. Ïa sngewbha no jump shot mo. Ïa lehkai no double shotgun, only kawei beit mo, tang kawei ka shotgun. Ba lehkai double double direct yn kick mo. Ïa sngewbha. Kynmaw kata. Lehkai tang kawei shotgun beit, nai lehkai double re shotgun mo. Tang kawei kham itynnad. Ba lehkai double double yn kick beit mo. Kata te nga la ong lypa. Kawei te kawei beit. Te let's go. Ngin peit ka gameplay ka jong ngi siem ta. Ïa kata ka 2 vs 4 gameplay mo. La itynnad tharai dien ni na. Okay guys, so we are live. Okay, let's go. Ngin peit ka gameplay mynta mano ban lah. Mano ban lah ta ka gameplay mynta dos. Hat sla le mo. Okay, lain ta tar tang 15 like de. How come la dang 15 like? 6 minit ka stream 15 like. Come on guys, nang peit 30 ngut. Are bhai sahab, tu na like dei. Okay, nice oh. Okay. Ngi da peit kine siem ta. Are la wan ki nubra sngewbha la. La wan ki jakoit la. Okay, to. Ine wei jakoit, ine wei jakoit. La bak na cha, cha la mo. Ïa bun jakoit te dos, koit. Kam kai sda la. Kine ki mes ngap la cha, bak na shan da kawei mo. Ala ithuh lypa hi. Ba ki mes ngap re kine ki jait. Te shna da kawei mo, nai peit hi re ki bym sngap re. Ngin shna da kawei ka room la. Kumto te se nga la ong nai leh nai bat ar ar tylli re tang ba. Tip shuh leh mo. Okay, to. Nga shna da kawei ka room ne. To. Pasal lai mo. Lai pasal tu. Tu. Nangta, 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 nangta. Kumto mo. Wan kin paralok ngan pynwei ID room sa shisien. Wan pynwei ID room sa shisien mo. Sa shisien biang ngan pynwei ID room. Okay, okay, okay. UID room. Shim tu ID room mo. Shim tu ID room. La ïoh tu ID room tu. Tu ID room mo. Nga tharai phi la ïoh ID room tu te. Shim tu ID room. Ïoh nam ïoh na. Adan bor nga i Zon Raisel mo, ym ta mo. Password ïa sa mo sa ai password ap ruko khyndiat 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 shna tu ki player mynne la ja. Okay, wan boi ka wan. Ngi na da kawei player mo, nga la ong tang kawei shotgun mo, nai bar ar tylli, ïa sngewbha. Ïa sngewbha, ïa sngewbha. Tang kawei, tang kawei beit. Ngi kwah ki player kiba itynnad le. Kwah ki te bym itynnad le. Ba phi lehkai isih te dos i kynjing le teng teng le. Nga ruh dang upload le boss, BR rank ha YouTube ym ta mo. Okay, nice oh. Wan u kloi to boi ka to, shi to boi ka la ja le. Boi ka, wan u kloi la na. Nangta ngan add sa wei player mo. Add sa wei player, sa wei player, sa wei player. Amo khon da wei ta te. Khon bym jump shot rel mo. I ngiah da don ki jump shot, jump shot. Tin bina. Are, shi don tu. Hello boss, hello DQ bhai, kya hua? Welcome back to the stream. Nga la welcome biang ha stream. Biang ha ka stream i don bor ym ta mo. Welcome back to the. Welcome back to the mo. Chal I don't know tu wei. Na ka liang ar ngut. I don't know tu sa wei. Sa wei, I don't wei tu na ka liang ar ngut. Sa wei de bnai dei. Tang ba nga kwah bym jump shot re kein. Nga kwah u player jump shot re mo. Nga kwah bym jump shot na ka liang ar ngut te. Isih la jump shot la. Isih, isih ki jump shot mo. Nga kwah ki bym jump shot re. Khnang ba kin lehkai 2 vs 4 mo. 2 vs 4 donkam sa wei player la. Nga kwah beit tang u player ba lehkai beit tang kawei shotgun beit. Nai bar re ar tylli ar tylli. Don bor. Long macam friends ïa nga. Okay, sa to. Okay, okay, okay. Ne nang le ne la. Ne le player jump shot tu. Ngam shem re tu mo. Awan pynïa da wei mo. Chal add na Jan Kichal. Ni Jan Kichal. Wan Jan Ki wan. Wan Jan Ki bhai wan. Oh, Jan Ki. Ye Jan Ki bhai kidhar gaya? Offline ne? La bot lehkai room boss ngam ta semo. Ade nga boss. Oh, ban kmen wan, ban kmen wan. Mareh ban kmen wan, mareh kloi, mareh kloi. Shi don le ngam ir te online ne. Oh, ha ban kmen kam online re na, ade nga le. At sala le. Ha ban kmen wan orders to, ai ban kmen mo. Cho dona ban kmen shano. Are mi ir la ban kmen la. Chal, I don't know, chal. One. Move to shiliang to, move to shiliang. Password u dei 12 mo. 12 u dei password mo, 12. 12, no, ym shah re ban bat ar tylli shotgun mo. 12 u dei password. Okay. Ba bat ar tylli ïa kick biang mo. Kine ki dei tu ba bat ar tylli mynne la kick noh la. Mo. Nga la ong ngam kwah re kiba bat ar tylli shotgun mo. Password dei 12 mo. 12. Ei, la wai jingleh beit. Password dei 12 mo. 12, join kloi, join kloi, join kloi, join kloi. Ngi kwah beit tang kiba bat tang kawei beit shotgun, kham itynnad. Okay, let's go. Katu try la biang mo dei re. Ta, shna password. Te. Ngin ïa peit da ka gear da kine sim tai kine khun ïa kata ka 2 vs 4 la ma try. Ka 2 vs 4 gameplay mo. 2 vs 4 gameplay la itynnad beit, la itynnad beit dost try. Okay, let's go guys. Ngin peit da ka gameplay ka man jong u Boyka bad une Zoro bhai. Let's go. Ïa kata ka 2 vs 4 ngi khlem bat leh boss, ym ta mo. Khlem bat hana leh, arngut leh nga i mynne bat ar tylli shotgun leh. Arngut leh, ngam tip mano mano bat tang ma kick lut leh. Uwei te u dei u Aishoigo mo, nga i bat um ten kawei, katu ka M18T7 kawei mynne mo. Te nga la kick noh. Nangta sa uwei pat nga la kick kyrteng. Ta ka daw. La bong leh beit bla dune leh. Hey. Kat sela leh, ngan shna da kawei leh, leh beit leh beit te. Tang kawei, tang kawei mo. Okay, nice. Kumto kane, kumto kane itynnad te. Let's go guys, man phi gameplay mynta kumne kata ka 2 vs 4 gameplay donbor ID game jong phi, ID game jong ni 4334 771 mo. Okay, nice. Oh, bhai sahab la shoot ther Boyka kaman. Boyka bhai la shoot ther te Boyka la. Aku bos game mo. Okay, nice. Oh, la ïap, la ïap. Sa ne bhai kaman, sa ne bhai kaman. La dem la ne bhai 1 vs 3 gameplay kaman, easy game kaman. Sa ne kaman ne bhai. Okay, nice. Okay, boss, nga la break kami tin. Ngam tip ki break break lo. Tang ba nga la i ba ki bat te nga la kick sngewbha. Nga i ba ki la bat te dos. Mane. Ngam tip ki break sngewbha break. Nga khlem bat peit de kata. Tang ba nga la kick sngewbha. Okay, nice. Okay. Oh, daga jose. Por ba nga i nga phi bat te la. Okay, nice. Okay. Are bhai sahab la shum bat de gameplay kaman. Okay, nice. Okay. Are bhai, come on. Come on bhai, come on. 1 vs 3 ni bhai dola. Okay, nice. Asma dei, asma dei, bano ban asrai. Come on bhai, come on. Say bhai gameplay, come on, easy game. Okay, nice. Okay. Bhai, come on, pynlah beit kane. Kami bang da kiba bat tang kawei mo boss, ka dei kata. Okay, nice. Okay. Okay. Are. Are bhai, come on. Oh. La shum dos le bhai le, daga jose. Daga ne bhai le, daga ne bhai le. Hat sala mo, satar le bhai le. To dos kaman la kawang ini si ki player 2 vs 4 kaman. Ki player 2 vs 4 ki la shooter ting eh le dos, ki la shooter ting eh le ini si la. Donbor kloi send ID jong phi add friends. Ani dos ngan send kumno don stream la. U ID jong shu thoh la shu thoh. Tang ba ngan add friend kumno hi. Okay, shim ID shim. Ngam shim friend le tang ba ïa kiba hapoh 10 level mo. Hapoh 10 level ngam shim level, ngam shim friend le shi. Ïoh ba use hack use channel mo. Te shim 4334784401 mo. Ki account ba hapoh 10 level ngam shim friend re, let's see ki dei ki account hack, account panel em. Ngam shim re kitu jait mo. Shim to ID jong nga shim la ïoh em. Ong le bhai le boss da mo. Okay, nice. Okay. Come on bhai, come on, Boyka bhai, come on. Oh, Boyka bad Zoro, come on. Oh, la pynmar dei. Okay, nice. To. Okay. Boyka to. Oh, la shum mat la. Mano ban la ini sia la. Mano ban la ini sia la. Ïa kata ka 2 vs 4 gameplay, come on. La shum mat sha kine arngut. Bhai sahab satar de sini ka dei. Okay, nice. Save gameplay, come on. Save gameplay, come on. Okay, nice. Come on, dos, come on. Oh. Are bhai sahab. La shim mat dei. Ngan shim friend tang katno ngut kim dos. Ka friend list ka niam tang 300 ngut te la. Ngan shim friend tang no. Okay, nice. Okay. Okay. Come on. La shim pynmar dei. Pynmar sha la ini jing ba pynmar dei. Oh, bhai sahab. Le bhai le. La shu ter teng eh, come on. Boyka bhai, come on, kita ki player 2 vs 4 mynta ka met ki la shu kawang teng eh sha le. Oh, nice. Okay, nice, come on, Zoro bhai, come on. Oh, bhai, bhai, bhai. La shu met paralok ini si arngut la. Satar dei. Satar zei, satar le, shim tai nga. Kumut ïa kata le. Hat sala le. La shu dakaid des, la shu dakaid kine ki player 2v4 le. Ki player 2v4 mynta ka miet ki la shu kwang tieng des mo. Satar shane Gamers dei. Nice le, nice le ini sia le, nice le des mo. Okay, le thar thar to, shi bida la poi 150 like ngin sa lehkai redeem code mo. Te la poi kumto 150 like ngin sa lehkai redeem. Hello boss, I'm back. Welcome back baba bai. Don bok la kine. Hooid mo. Ki lah beit kine sia le. Lah beit sia kine sia te. Ki player 2v4 te le, la lah lypa round mo. Ar round ki la sei lypa kine ki player ngut le. Ïa kata ka 2v4 bro, long jin nang, long hi se dos. Blame long, long baroh hi, tang ba nga sa ai pat de ka password sa mo. Okay, nice. Okay. Okay, nice. Khatam. Sa Boyka come on, Boyka bai come on, 1v4 gameplay, Boyka lah mana. Okay, nice. To. Come on. Okay, nice. Don bor, la poi Grandmaster. Ngam suk, la poi. La poi naduh tu ka sngi. Tang shi sngi ïa nga bam por poi Grandmaster le. Tang shi sngi ïa. Nde shi sngi namar ba ngi thiah ruh ngi biang. Bam ruh ngi biang. Shu kheiñ noh to. Mar shu change season. Te tang shi sngi nga la poi Grandmaster ko. Okay, nice. Okay. Kam jynjar le, lada phi lah hi bun bun kill em. Ka game mynta lada phi bun kill em, kam jynjar poi Grandmaster mo. Shen ba phi lah khlaiñ bha ban kill enemy em, kam jynjar Grandmaster ma phi, ka kloi bha. Namar phi ïoh katu ka golden te. Phi ïoh katu ki rong stem em, phi da pynpoi Grandmaster kam bam por le, ïoh ka im tu phra kill. Man ka game phi ïoh phra kill em. Ym don bam por le poi Grandmaster le, phi da ïoh phra kill man ka game le. Kata kawei mo. Nga pat de nga ïoh phra, nga ïoh 10, nga ïoh tang 20 ruh, tang ba kat ba ïoh mo. Kat ba ïoh ki kill ta ka dang. Okay, nice. Ïoh em la ka ngar jim sere om tang. Okay, la shu mat tang ar come on, bai come on, Boyka, bai come on. Ar ngut, 1v2, Boyka, lah ma na. Oh, wow, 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 wow. Stang uwei le Boyka ïoh pynok le. Stang ïa une uwei le. Ha ka 1v4 satar dei. Satar dei. Satar sha le, satar sha le mo. Hat sala ngi kop lah jong Boyka shibit le, leh bha mo. Da ki leh bha ngi kop kin lah le kine sia shibit le. Kita ki player 2v4 gameplay mynta ka miet. Okay, nice. Okay. ID jong nga dep ai comment mynne le. U ID jong nga dep ai te comment mynne. Balei kum shim re. Ong biang sala na le. How come? Mynne nga dep ai comment sala ym thoh re na le. Ye kya hai bhai? Ye kya hai bhai? Okay, nice. La pynmar zing si dei. Okay. Very nice. Okay, come on, Boyka bhai, come on. Boyka bhai, bad u Zoro, la shu mat zing si dei. Nga la shu wan mynta shiphang le boss. Oh, boss mo, welcome back. Nice. Okay. 433478701. Shim tu ID. Utu tu ID jong nga mo. Come on bai, come on, Zoro bai, come on, Zoro bad Boyka, come on, save ka gameplay, la shu mat zing si dei. Okay, nice. Hi boss. Hello, Sirwan bai, come on, come on. Welcome back to my stream. Okay, nice. Okay. Re. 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 Come on. La shu mat ïa sia ngut la. La pynmar sha sha la sia la. Te ka cha du zei. Okay, nice. I like mo button ball. Good night mo. Okay, khublei shibun ïa ki like phi brother. Thank you very much, Pixel bhai. Okay, nice. Okay. Okay. Come on. Zoro bhai, save ka gameplay. Oh, la knock tang Boyka, mar Boyka, la ma one is a gameplay, come on. Boss, big fan, thank you very much. Come on. Nga la jot de le YDP, boss. Oh, hap la hi le, man ka met nga kyrmit ka le. Mo. Man ka met nga shai ithuh ïa u password jong nga stream. Hap la hi, la ïohsngew te mo. Okay, nice. So, jan ïap to snare, come on, Boyka bhai, come on. Bhai, come on, stang uwei, Boyka. Stang uwei. Come on. Okay, nice. Okay. Orip. Bhai sahab. Le bhai le. Le bhai le. La shu mat kine shi ki player. Bhai, la shu pynbam ni sia la. 2vs4 ka tar la. 2vs4 ka tar dus mo. Ym don ba la kai double shotgun re, no jump shot jakot re. Ym don jakot re mynta ka miet. Tang ki player kiba da ïa dakaid sha dus mo. Ki player kiba itynnad sha kum la kai la. Off, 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 guys. Le bhai le. Le bhai le. Mano man la try. Ala i jong Boyka le i kop dei. La ther teng le i jong Boyka le peit. Nice to. Nice. Boss, big fan bro. Thank you very much. Boi ka bot, am tas mo. Okay, nice. Okay. Kon bai come on, boi ka bot zero come on. Sa shim friend sha nga Ricky Gaming mo. Okay. Bang rukom lehkai boi ka hot. Tenat mo. Okay, nice boi ka bai come on, sa bai gameplay come on, boi ka bai. La shu ther ke sia. Okay, nice. Okay. Come on. Itynnad mar ba kini sia, sia rush bha te. Te ka daw i bang rukom lehkai ruh. I bang rukom lehkai ruh. Okay, to boi ka bai come on, boi ka bai come on, to boi. Ore bhai sahab. Okay, nice to. Okay. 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 Nice, come on. Come on, three, khlem, khlem jump shot re. Jump hi tang ba da phi da jump tang kawei em itynnad kine. Dang i bang mo. Lait noh na katu ka jump shot jakoit kine, katu ka jump shot pathar te, lait noh katu. Kane ka jump shot jong kawei shotgun em, phi hap jump shot shi kuli tang ba phin ai gloo wall noh pat de. Ym dei pat de phin jump shot pathar kumba bat ar ar three shotgun. Dei mena. Itynnad kine lehkai kine, tang kawei te. Okay, nice, sa ngi remove bro. Yes, lehkai, lehkai. Tang ba da lah jong boi ka te ki dang pteng kine sia hi la. Da lah jong boi ka te nga tharai ki dang pteng kine sia hi mo. Okay, nice. Come on. Okay. Da lah jong boi ka ngan phah khun one is one boi ka bad zero le, mano ban lah mo. Da lah jong boi ka ngan phah ther one is one boi ka bad zero, mano ban lah, come on. Okay, nice one boi ka bai, come on, ïoh ace te boi ka i kop dei. Ïoh ace ne triple kill na. Okay, nice. To. Come on. Okay. Okay. Come on. Lada ki lah jong zero boi ka ngan phah ther one is one le, mano ban lah le. Ngan phah ther ïa boi ka bad ne zero te. Kine ba don ha kawei ka team. Okay, nice boi ka, come on, bai, come on. Tang tu wei, come on. Bai. Le bai le. Le bai le. La shu met paralok, come on. Ïa lait thar thar paralok ka stream, come on guys. Duna lait dei. Oh, duna lait lait la. At sala la. La shu met. Kam i bang ïa ai shu ego. Ai shu ego i bang re mar bar artillery shotgun te dos. Ngam i bang re bar artillery artillery te dos. Da phi lehkai kawei te nga itynnad mo. Phi bar artillery ma i bang re la. Okay, nice to. To. Da phi bat khlem shot, da phi me bar artillery artillery te nga ruh nga itynnad mo. Hynrei sien ba phi la jump shot hi te dos te. Mynne ïa ai shu ego ki join, tang ba ki join liang saw ngut. Por ba ki join na ka liang saw ngut, ki bat artillery mo, da phim ngeit re leh peit shadien, ta ka dang bak noh. Mar la kut katu ka round, jong katu ka ba set katu ka hapoh tu ka ïing ruh, ba thied gun. Tang ba dang bat sa artillery te nga bak noh. Ym kumno la, kham ber ta liang tu la. Okay, nice. Okay. Come on, bai, come on, sa bai gameplay, come on. Come on. Oh, la slow network boi ka. Boi ka network, bhai sahab. Duh network le boi ka le. Duh network le boi ka mynta le. At sala la to. Okay, come on, zero bai, come on, sa gameplay, come on. Sa une zero bai. Oh, bhai sahab, la shu met bai, la shu met bai kine gamers, come on. Tu one yes for gameplay ne bhai. Da ïoh ace ne la itynnad dos mo. Da ïoh ace ne bhai te la itynnad sha ka jingïalehkai la. Okay, nice. Okay. Nice. Come on. Come on, bhai. Come on. Hello, brother. Hello, AKYT, bhai. Oh, la shu ther zai. La shu ther le ne bhai. La shu ther le ne bhai la. Okay, nice. Okay. Okay. Are, come on. Are, bhai sahab. La shu met ïa lehkai la. La shu met ïa lehkai. Mano ban lah tharai. Okay, nice. Okay. Come on. Bhai. Are. Slow network mo. Slow network ne bhai ruh. Slow network u ne bhai ruh tang ba nong ïoh i mo. Kumno mih lai, mih lai kuli shotgun le. Okay, nice. Come on, lai ace, come on ne bhai, come on. Lai ace bit kenai. La thikna ka ace, ha kti ba ace ne bhai te. Okay, nice. Okay. Come on, dos. Come on, dos. Bhai! La shu met. Boi ka ruh ïoh ace, ne bhai ruh ïoh ace la. La ïarau la. La ïarau la. La ïarau paralok. Satar zai. Satar pat la ïa boi ka bad ne bhai la. Satar pat la ïa situ is for gameplay le. Ani ni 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 ni. Ani ni ni BR bad nga. Oh, ngam ju lehkai namar phim dei nagin la. Nga lehkai bad ki para gill te BR la. Ka BR nga smat ba lehkai bad para gill, lehse dam dar para gill te nga lehkai bad ki ba nabar mo. Hynrei da ki don hi para gill em nga subang ba lehkai tang bad ki para gill hi. Guild members are always the best la. Ban ïa lehkai lang te. Boss, ai biang ïa nga mo number. Ba artillery re om ta mo. Okay, nice, so la pynmah dos dei. Kumno, phai khun wan sona ïa ngut. Phai khun wan sona boi ka zero ne kumno na. Kumno dos, phi ong kumno? Chal pather wan sano boi kam zero chal. Chal le, para ace le si le, para player ace le, move no wei shiliang shiliang to. Boi ka bhai la, boi ka to la jat net ne mo. Haduh mynta pat online re le. Kya hua boi ka bhai, don bakol ne boi ka? Imat don bakol mane dei. La shi itynnad le kai hoi. Ani wow. Ta kan mo pather kan ro soni si mo. Baron ngut mo, dere. Okay, let's go guys. Are you ready ban peit ka gameplay one one, come on. Are you ready guys? Let's go. Ngin pat test kata ka 1 vs 1 gameplay mano ban lah mo. Mano ban lah, mano ban lah, mano ban lah. Sure test kai mo. Taman no jump shot mo, tang kawei shotgun beit, tang kawei shotgun beit. Ai son boi ka abat zero hoi lai. Okay, nice so. Boss, ai da password se hu. Hoi king ai tang ba kini si pade kidi kiba jop tu is four tele. Haba ai um ka special 1 is 1 te, sala le ap shwa se. Tang itynnad dos ka jingïakhun le mo. Tang itynnad ka jingïakhun jong kini si le sala, mano ban lah trai. Ïa ka 1 vs 1 gameplay, come on. Okay, nice so. Pynlem saw ngut. Okay, sa ai next mo. Nga sa ai next mo, mynta ngin peit ïa kata ki player kiba lah ïa ka 2 vs 4, mano ban lah ka 1 vs 1 ba dei. Namo suna, namo suna. Boi ka trai dei ban kham pro ne la kham noob ne trai. La poi grandmaster mo. Okay, nice ha. La boi ka hi, wei ong la zero, wei la boi ka, la shim hat tate. Nga te ngam nang ong shuh mano ban lah mo. Wan hangne, wan ha madan, wan ha madan, la khot ha madan boi ka, come on. Mano ban lah trai. Wei ong la boi ka, wei ong la zero. Okay. Ïakhun noh, come on guys, come on, la dei ka por ban ïakhun, come on guys. Ka thma ka la ai noh glue, ai noh glue, ai noh glue se dos. Ïakhun noh. Ïakhun noh. Ïakhun noh, hoi, to guys. Okay, nice, huh? Okay. Okay, oh. Phai, la sei ne bhai shi round. La sei une bhai shi round, le bhai le. Le bhai le. Boss, please sim friend nga. Nga ai kyrteng Ricky Gaming mo, okay. Okay, nice, come on bhai, la pynma shisha kini si dos dei, da ka dei. Kyrshan, hi Donbor, kumno phi long? Welcome back to sim, la pynma ne bhai, come on, come on. Shi round la rah u zero bhai. Satar dei. Satar ne bhai dei. Hat sala la. Isa shisha respect kine. Om dan mo jam, tas mo. Mano bang? Mano bang? Okay, nice so. Ngin peit ka gameplay, mano ban lah, come on bhai, come on, la shu met peit ka gameplay se shibit. O boi ka ur zero, ta ka jai. Ta ka sala ing se la. Okay, nice so. Okay. Are bhai, nice. Okay. Are, come on. Bhai, ïap re ka turu. Oh, mar shi round le. Mar shi round dos mo. Mar shi round la sa ini se mo. Mar shi round dos mo. Da ka dei. Da ka dos dei. Mar shi round ki la la mo. A Donbor, phi dang kynmaw nga. Ka, kain. Kynmaw le nga phi le. Phi dei mano le. Who are you le? Tang kyrteng ruh mano kynmaw le. Nga tang mithu le phi le. Let's see. You will win. You will win. Jop ma nga se. Kumta mo. Ngan jop ma nga mo. How come le? Sala le. Okay, nice gameplay, come on bhai, come on, u zero bad boi ka, mano ban lah kata ka 1 vs 1, la shu met dos dei gameplay dei. Da ka ju share ngut le, da ka ju ni gamers le. Okay, wan shane boi ka bhai to. Okay. La leit une bhai, come on, semai ka gameplay wan. Para ba pro. Mar syn ni syn. Syn dep hot dei kata mo. Okay, nice so. Okay. Okay, nice. Oh. Oh. Bhai, bhai, bhai. Le bhai le. Le bhai le. La shu met kata ka gameplay, come on guys. La shu met sha pyrlok dei, da ka dei. La come back la boi ka mynta, la come back la boi ka mynta la. Imat ka gameplay jong boi ka la come back mynta dei. Dei mena. Imat ka gameplay jong boi ka la sang pro biang le. Hat sala le. Saat lang kein boss mo. Okay, nice dosto. Come on bhai, come on, se bhai gameplay, come on, mano ban lah, come on. La shu met dos, la shu met shisha le sia mo. Dem ne pyrlok. Okay, nice dosto. Ai nga, ai ya, oh, khlem baru boi ka boss. Om ta mo. Okay, nice one, gameplay, come on, se bhai gameplay, come on. Boi ka. Bad u zero ka 1 vs 1 gameplay la shu thar ini se, come on, come on, u zero bhai, come on. Come on. Come on bhai, come on. Tang ki gun ruh reload. Ïa dep hoi. Ai biang 2 vs 4 mo boss, ka ne. Ai 2 vs 4 biang. Ai no. Ai boi ka zero. Mo. Ada kia la nom nor mo. Ada kia kwah 2 vs 4 biang. Oh, la shu ther le. La shu ther le dos. La shu ther le kata 2 vs 4 le. Satar zei, satar zei. Nga ba duwai ïa mynta mo. Hello boss, hello, nga dei John Raijel. Ki la klet se. Oh, nda mo. Okay, nice so. Hello boss, hello. Kham bha ka sati bai, kumno phi long? Phi jah da ki bnai, da ki bnai, mano bym klet le. Te mo. Lah sa mo kynmaw ïa ki phew hajar ngut ki players le. Ba ki beit la phi jah da bnai na bnai ngan lah mo kynmaw te ki phew hajar ngut ki players le. Hat sela le. Lingson Langwar. Oh, okay, welcome back to stream. Nice so. Okay. Shano Siew khlem tas mo da poi ïing. Da poi ïing nga 186 man em tang mo. Okay, nice so. Come on, save lagi meri, come on. Boyka bhai, la shi thar teng do zei. Okay, nice. Ui, jah Immortal, ngam tip, sha khlaw trai. Okay, nice so. Okay. Are bhai, come on. Zoro baru Boyka bhai, mano ban lah. Okay, nice so. Are. La shi mat beit. Okay, nice. Okay. Are. Bhai. Are bhai sahab. Mynta leh freestyle leh Boyka lei. Boyka leh wai glue shuh leh Boyka lei. Oh, la sha ther leh. La sha ther leh, la sha ther leh. Dei ba ngam long shuh ka phone leh boss mynta mo. Okay. Nice. Boyka mynta leh freestyle sela tok dei. Et sela leh. Dei ba ngam long shuh re ka phone leh boss. Oh, mynta mo. Okay, nice so. La pynma da zei. La pynma dei, mano ban lah tring si, come on. Mano ban lah kine nampreng kine ki arngut le. Boyka bad u Zoro bhai, come on. Kata ka gameplay kaba la smat sha dei. Satar ka jingkhun le, satar ka jingkhun le. Hat sela mo. Okay, nice so, come on bhai, come on, Zoro bad Boyka, come on. U Zoro bad Boyka, ther ba. Okay, nice so. Dei ba ngam long shuh ka phone boss. Oh, tama. To. Chip turun pai ne. Okay, nice. Okay, nice. Okay, okay, okay. La pynma. Okay, okay, okay. La dep like, thank you, brother, clear like. Skill lyngba u Zero. La pynma mar ka dei hi, ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Ka dei kata. Oh, la la la. La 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 dos, la la la. Ai na 2 vs 4 ngin sih le mo. Tang beng sih 2 vs 4 ne kumno na. Tang beng ki sne kini sih ïa ka 2 vs 4 ne, ai na da ka 1 vs 1 bad Boyka na. La la Boyka mo. Boyka bhai to jeet gaya re bhai. La la san la lai dei. Tang mo para bai pro hi le mo. Da custom da auto skill te i kam kai das mo. Okay, move shiliang Boyka to. Boyka bhai, move shiliang, move shiliang Boyka. Move sha shiliang Boyka bhai, la 2 vs 4. Das mo. U khlaiñ ai, mano ba khlaiñ? Mano ba khlaiñ? Ngam sngewthuh phi ong khlaiñ ïano, ha? Boi ka lei kham taxi re tang stream le, phi ong khlaiñ ïano? Phi khlaiñ ïa lade ne? Sa la kynnoh ïa ki briew le. Boi ka lei tang taxi pat taxi re stream le. How come? Sa la le u khlaiñ ïano? Ïa mat ïa khlaiñ ïa lade, sa la bishni ïa kiwei. Kam kai suda le. Kam kai te ma. Oh, ai u khlaiñ. Ai dei u khlaiñ na. Ai da password kane phi da kwah da. Ana, boi ka ma. Eh, boi ka, kine khun 1 is 1 tharai. Ne tip 2 is 4 na. 1 is 4 ïa boi ka. Ai 1 is 4 ïa boi ka, la shi la boi ka 1 is 4 la. La ai boi ka 1 is 4 tharai. Da boss, la slem ne em. Oh, la slem khyndiat. Okay. Ai u khlaiñ. Ai u khlaiñ 1 is 4 mynta mo. Okay, nice. Oh, last game mo, lut battery. Oh. Last game. Chal ai na 1 is 4 boi ka te. Boi ka wan kai last game te na. Chal ai na password mo. Password un dei. Password un dei 67 mo. 67 dei password. Are bhai. 2 is 4 ne, 2 is 4 ne, 1 is 4 ne, boi ka. Oh, boi ka. 2 is 4 ne, 1 is 4 ne. Ong kloi. 2 is 4. Okay, to, temo ana le. Boi ka mnur le, 1 is 4 le mo. Ada 2 is 4 mo, chal ai no, ai shu ego bojan nyngkong chal. Bad boi ka. Ai shu ego, bad boi ka, bojan nyngkong mo. Ba kine smite ïa kata ka 2 is 4. To wan kein. Chal. La shano le hot kein. Wan 2 is 4 te ready noh. Online noh boi ka online noh. Online noh game start noh come on. La ong mo lypa mo. Nai bar re artillery shotgun mo. Nai ïa bar artillery shotgun re. Ba bar artillery shotgun em. Sa kynmaw lypa shu thoh bai comment. La kiba phi la dei ban thoh. Kim dei re le ban ïa bat le. La kiba bat ngan kick syndon mo. Lane ngan shana ko rum ru li hi dere. Te chong hi start noh. Ïa bat are artillery artillery mo tang kawei beit. Tang kawei beit 2 is 4. Kine ki saw ngut da ki dei kiba bat artillery artillery em ki tyngeh suda le. Ki dei ta ki tyngeh le ki manur re ka mut. Ki manur re. Te ngan peit mo ki bat tang kawei em. Chol ngin peit ta ki gamers. Kine bat kawei ne artillery na. Kawei na artillery na. Kawei to kan. To kan. To kan. Are, une wei le, wei tyngeh le, une tyngeh wei le. Ki ïa, ki ïa tyngeh katu ka arngut le. Inam. Okay, to kan le. Kumto kan. Kumto kan le. Let's go guys, man, kata 2 is 4 gameplay, come on. Okay, nice. Oh. Okay, nice. Oh, la knock le boi ka, sa wa shu go, come on, come on. Are bhai. Acha tyngeh de bhai le mo. Double take down na le, ar kuli le. Ar kuli beit hana le, how come le? Mano ni bhai le? Ar kuli beit le lir le. Sotar ni bhai dei. Ar kuli te ar ngut hana le. Na shimat ne ta. Okay, balei kum pynleit ïa ki comments, boss. Ap sa khyndiat pat la por, pat la jere, pat la jere, ap khyndiat mo. That is not Boyka. Who is that? Ap pat la por, men pynleit comment baroh, ap masuk pynleit ham sibit. Kan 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 kudu. Okay. Okay. Nice. First kill. Hooray. La ther tyngeh le isi la. La ther tyngeh la. Ka team Boyka te ka best bad tang bad tu Zoroi le mynne le iman la. Boss, receive friends nga se boss, mynta mo. La ther tyngeh dei isi dei. Lai tyngeh le, lai tyngeh le. Lai tyngeh sna le. Double takedown. Triple takedown. Shi round. Ase shi round se, ne kumno to. Shi round se dos, are bhai sahab. La katno game boss, la ar game. Ka kyrteng une wei te, ka kyrteng ïu. Mano? Nga new subscriber mo brother, thank you very much. IG Badu Idet bhai, thank you very much. Boika wan bad nga wan swan. Nga bad nga phi dang donkam lehkai shuwa bad nga. Phi duna palat kumta mo. Kumta mo. Kumta mo. Ko duk salah. Ka bot salah. Ka bot. Tang kill ruh ju ïoh da lehkai lang ne. Okay, nice, oh. Okay. Stand by, come on, Boika, bhai, come on, one shot, gameplay, gameplay, come on. Boika. Come on, Boika, bhai. Okay, nice. Okay. Are bhai, la kher teng eh dei. La kong teng eh, la kong teng eh bhai, come on. Oh, bhai sahab, nice, come on, bhai. Okay, nice, oh. Ore. Kine si ong da kaj bhanu I want you dei. Mano ni bhai la. Mano ni bhai la. Sala satar ni bhai la mo. Da kaj ni player la. Okay, nice, sir, so. Da kaj ni player dei. Kane ka team satar bha ni wei la. Who is this player la? I want check nga profile jia mo. Okay, nice. Huh? Okay, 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 okay. Mano ba lah, mano ba lah. Wei, kune si ïa join em, ïa join em, kumno ta. Wei, kune. Tang na pin join password, ïa nga na sa ai password mo. Okay, nice. To. Tu is for kune mo. Ore. Bhai sahab, la shu ther lynti, la shu ther, la shu ther lynti, sama du semua. Apa macam tu sih dei. Apa macam lynti la. Boss. Karbeng selai nga. Ka bot. Ka bot sala. Okay, nice also. 2 is 4. No, 2 is 4. 2 vs 4 kine ki ther mo. Ïa. 2 is 4 te lagi ther kine, 2 is 4 te dos. Itynnad, itynnad na. Okay, nice one, save gameplay, come on. Kita ki 2 is 4 gameplay, come on. Da phi tap shim friends ïa nga, ym ta mo. Okay, nice. Okay. Ngam lei boss, tama shim, tama feel as friend. Oh. Kyrteng Ricky Gaming em. Am sa pynïaid tu kane mo. Okay, nice one. Okay. Come on, save gameplay, come on, save gameplay, come on. Oh, bhai sahab. Nga shu mat beit shu mano ban lah. Ju Boika te ngam ikop shuh ba kin dang lah kumne na. Katne, katne te dos te ngam ikop shuh ba kin sa dang lah dei. Dang lah ne. Dang lah ne. Okay, nice. To. Satu si ar ngut. Okay, sa Boika, come on, bhai, come on, Boika, bhai, come on. One is two gameplay, come on, Boika. Okay, nice, to. To. Okay. Okay. Ore bhai. Satar le, satar ïa si song ngut le. Da kaj ïa si song ngut, da kaj ïa si te mo. Laban ma dei. Laban ma dei. Laban ma sana, laban ma le. Okay, nice, huh? Come on, come on, klan ki player, come on, let's go, ngin klan ki player mynta. Haiya re, haiya, haiya re, haiya re, haiya re. Haiya re, haiya re. Ala dei psi password la ri kan psi. Um don le to Ricky Gaming le. Hei don to Ricky Gaming le. Um don re, um don re. Um don Ricky Gaming re. No. Phim lah shuh ban friend trai imat dei, am delete nang semo, sa thymmai nga mo. To la delete nang ne baroh sa nga to. To ram battery ka phone boss. Okay to, ka suk. Te password dei. Shna pisa password mo. Ki player ba kin ïakhun 2 vs 4 mo. Kynmaw lypa kata. Ki player ban ïakhun ïa ka 2 vs 4 mo. Te password dei 98 mo. 98 password, 98 mo. Join kloi. Join kloi, join kloi, join kloi, join kloi. 98 dei password, come on. Fast, guys, fast. Join mynta mynta. Boss dei 98 mo. Okay. Kumno ta duna te le ne headshot ka squad rank le. Pro kumno custom le. Ta kata custom i mat le. Okay, let's go. Mano ngin sia? Mano ngin sia? Shu wan le boss. Okay, thank you very much. Let's go. Ngin shah nangne. Password ngin change noh mo. Change noh password sha ba kham eh. Hynrei te la rung lut ki khnai shibit. Okay, kylla noh kumto. Ai noh kine 12 ngut mo. Kine 12 ngut mynta kine khun ïa kata 2 vs 4 mo guys mo. Kine khun ïa kata ka 2 vs 4 kine sia la shu mat beit la mat trai kine 12 ngut. 2 vs 4 kine khun dos mo. Bun khlem ïa on stream man ka sngi. Ba bun kam palat boss, ym ta mo. Hoi nga khlem ïa on stream re, bun kam re, push rank. Push rank. Dei ba nga shu push kai to Grandmaster le. Dei namar ba nga shu push kai to Grandmaster em. Ta ka daw. Ha kine sngi ba khlem on stream re, nga dei ba nga push Grandmaster le. Mynta nga push re. Tang ba la poi la biang hi le. Namar tip kan hiar noh, kin sa don ba kyntan nga. Kan sa hiar beit Grandmaster, kan sa poi biang sha ka Master, tang ba. Tang la poi shisien ruh lei mo. Don bor nga la pass ïa class 12 Sayan. Oh, das mo. Congratulations. Congratulations, brother. Oh, da ka jal. Tang ba phi leit class ai, phi leit class ai. Saiñ ïa phi leit ai. Boss, ong ïa nga bot te pyrshang, ai nga sikim. Te mo. Kwah sha ne. Okay, nice, so. La pynmar jai. La pynmar jai dei. Ka eh boss, ban poi Grandmaster. Kam eh re, eh shano le. Eh shano. Tang shisngi nga la poi le. Kan eh re, phi hap ban ïoh bun kill, phi hap ban ïoh phra kill, phra kill man ka game kynnoh. Phra kill shano man ka game mo. Clear ko ba eh Grandmaster, phi hap ban ïoh tang phra kill man ka game, man ba phi lehkai. Phra kill shaneng beit, kam slem re le. Da phi ïoh phra kill kan, phi poi ba Grandmaster. Da phi duna ïa kata, let's say. Nga em skhem noh da nga lehkai 10 game, let's say phra game nga dang ïoh phra kill mo. Phra game ïa nga dang ïoh ta ki phra kill shaneng, let's say duna, lait na ar game ïa nga ïoh duna na ita. Te phi dei ban ïoh ta ki phra kill shaneng, te Grandmaster kam slem re le. Da phi lehkai naduh ba change season. Ka pampor ïa na ki Grandmaster le. Phi donkam tang phin heh kill, tang kumta ïa. Kam da katno da. Okay, nice, so. Booyah khlek khlek kan. Khlek khlek booyah tok tok. Kat bai la. Okay, nice, so. Okay. Come on, bhai, come on, say bhai, come on. Come on, boys. Okay, nice, so. Okay. Hello, Donbor. Hello, Kerman Shem Tangrang. Okay, nice, so. Satar lo, zai. Satar ing si dei. La pynmap la ing si saw ngut le. Ym don ba lah shuh le ta 2 vs 4 le. How come, guys? Come on. Bro, ngi shah spec ïa lehkai next game em le. How come le? Kum kata ym ju don le. Kiba spectate, ki hap, ki da kwah spec, spec khop tu. Ata kan temu. Phi shnong lang bad Khasi Joy em, dei ra. Khasi Joy nga ithuh ka Instagram ni, ha real ngam ithuh le. Okay, nice, so. Nga modi account, nga la comment. Oh, tamo, phi modi account phi la comment, phi comment text te le. Phi shu comment te le. Phi shu comment ngam leh aïu kata comment, dos. Phi comment text te. Okay, nice, so. Okay, come on, bhai, come on, bhai, come on. Okay, nice. Wan slakop. Wan, ïa nga, bot wan son, wan. Ai lang se bro, yes, ngi sa ai lang dos mo. Okay, nice, so. Okay. Come on. Come on, bhai, come on. Say bhai gameplay. Oh, bhai. Oh, nice. Okay. Ai lang se bro. Yes, ngi sa ai lang bhai. Ym lah re ïa le. Nip kim lah le 2 vs 4 le mo. Kan ai tang saron jur mo. Ito kim lah 2 vs 4, 2 vs 4 de. Kam dei ba 2 vs 4 de ni na. And then bor nga dei ba la pass ïa ka JEE main exam. Om tamo. Okay, nice, so. Hello boss, hello Riu Dondor Sumi. Aban ma dei, aban ma dei. Aban ma sala, aban ma sala le. Balei men pass don ïa ka UPSC le tate. Sala ne bhai pang pass class 12, si pang pass ka JEE. Nangta balei pass don ïa ka exam UPSC le. Abot dang abot ma kena ru sin dang ïoh. Dama. La kwai i palat ka figure le sala le. Hoi ni sa pyn iski ski. Sa pyn hadien la dap 10K shaneng mo. 10K ha Instagram kan. Shaneng mo. Slem jure nga i stang 500 ne kumno la dap. Nga i stang 500 ngut ne kumno ne la dap ha Instagram 10K shaneng mo. 10K follow shaneng. Insta mo, mar snap te trai nga la ïoh ban lehkai ïa kata. Jing reveal kumba ong sia mo. Okay, nice, eh? Okay, nice. Come on. Come on, boy, come on. La shu mat. La shu mat, guys. La shu pher shisha sha ïa ini sia dei. La shu mat sha la ini sia la. 3 vs 4 ki la ar le. At sala mo. At sala la. Jal ba ka duk bot. Jop pha. Jop pha. Pun kill ma nga. Ka suma. Okay, la pynmar da zing sia dei. Phin pynïaid dur ha YouTube ne ha Instagram, boss? Baroh ar, baroh ar, baroh ar. Baroh ar, baroh ar beit. Sina pynïaid dur suma dei ra. Baroh ar beit se wa. YouTube te long video. Insta te short video kan. Okay, nice so. Okay. La pynmar sha da sing jing mar zei. La ne em pyndih account game. Ha nga te nga ka shong ka dor kan, ka shong ka dor ka account la, long ka dor. Dei ne. Ki long kumno boss, mas pan. Ka shong ka dor jong ka account ni la. Ba la ne em la pyndih account la. Okay, nice so. Okay. Kan bai gamer si bai gameplay gamer. Kine ki gamer ki la shu mat sha da sini si dei. Da kan ing si mo. Da kan kine ki gamer si la. Mana bala la. Oh, bhai sahab. Le bhai le. Le bhai le la shu ther ting ing si la. La shu mat da zei. Den ne. Ada guild test next ya. Katno ba kwah rung guild. Katno ngut ba kwah rung guild. Ada guild test na. Da phi kwah guild test chol ada guild test le mo. Don ba kwah guild test, don don na. Da don ba kwah guild test, chol ada guild test 1:2. Katno ngut ba kwah guild test, comment sa. Don ne ba kwah guild test, don ne. Don ne. Don ne ba kwah rung guild. Don ne ba kwah rung guild, peit ngan pyni ka guild jong nga. Peit ngan pyni guild jong nga. Ye dik. Ye dik laure. Ye dik laure. Kumno, katno ngut ba kwah rung guild. Ngan ai guild test ïa ki pro pro player. 1 vs 2. 1 vs 2 easy game. Katno ngut ba lah. Okay. Don ne em don ba kwah rung guild. Ngi don jaka haduh hynñiew ngut ba rung guild mo. Simen seng kwah boss. Okay, te chalo ngin pynlehkai da kata ka 1 vs 2 ta de mo. Nga kwah rung kawei ka account ba 300 la. Oh, ta te ngam pynrung hi re ta te. Ngam pynrung hi re. Kiba nga pynrung ha guild te, kin dei tang kine ki player kiba shu kynja 40, 50 level beit shaneng, kiba la kham biang ka rank ruh. Da ki lehkai ka rank ha ki silver, ha ki platinum te, ngam tharai leh kin lah ban rung guild la. Mo. Ai kine kiba kham smat lehkai ban rung guild ruh. Da ki khun guild test ruh kein. Hynrei lait na kita te ki lah ban shu lehkai friendly ruh mo. Ki lah ban shu lehkai friendly ruh da ka 1 vs 2. Te ong shna nga da ka room 1 vs 2 noh. La riem sia. Ni ka Grandmaster ka jong nga peit dos. Ka Grandmaster ka jong nga. Mynne miet ka miet. Mynne ka miet, ka dei nambar katno tu? Dei nambar katno tu mynne ka miet? Mynne ka miet dei nambar 2000 la. Katu kawei ka miet tuition nga dei nambar 1000 katno re. 1100 mo. Nga kynmaw por ba nga poi Grandmaster nyngkong nga dei nambar 1100 katno re. Mynta la poi sha nambar 4463 la, la bun ba kynta ne nga dei. Te kane Grandmaster nga tharai tang shi sngi eh, nga tharai nga la poi noh sha Master. Mar ba ngam lehkai, ngan ym push shuh re, ngan ym push Grand shuh re mo. Ngan shu lehkai kai tu, bad ki dos, bad ki para guild. Hynrei ngan ym push Grand shuh re, namar nga hap on stream, nga hap ban lehkai BC stream. Jingshai nga sngewtynnat ban don kane Grand mo. Tang ba leh kumno la por te mo. Briew ba trei, briew shi sngi. Wan ha ïing, on stream. Leh kumne, leh kumtai, la dang ha ei mo. Dien dien na. Chalo. Ma da hiar shitu ka Grand leh, dap shitu ka Grand mo, te ra. Leh ïoh hi la ka Grand leh. Hu. Ïoh tulop hi re mo. Chal shan da ka room jong kata ka 1 vs 2 mo. RDM. Pyni account, ka account jong phi boss, em pyni ra. Sa pyni kawei sngi. Sa pyni kawei sngi mo. Katno ba kwah ïa account. Em leh nai kwah hi re leh. Okay, nice also. Shan sha ka room khyndiat. Ar lai ngam mo, long ne em. Okay, sawan sawan. Sawan sawan dos. Kumtu, kumtu. Ngin on noh ne. Ngin on noh kumtu, kumtu, ngin off noh kine baroh. Katu, katu. 1 vs 2 mo, kynmaw lypa kata. 1 vs 2 mo, easy game. Easy game, guys. Dien dien na. Dayam. Okay, nice, huh? Buh M10 ruh boss, hot nga buh M10, M10 nga buh beit, balei buh M10 shano la, nga la kdan M10. M10 nga buh beit la, balei buh M10. Sala khlem M10 bang shano la mo, dei ra. Khlem ka M10 i bang shei la. Without M10 te dost te. Ngam try ka bang jingïalehkai ruh. Okay, kane, kane. Kane nangta, kane. Kane, kane. Kane. Kane, okay, M27 nangta tu, tu. Okay, pynlehkai nga boss wan sum tamo. Ngin pynlehkai baroh, ym dei dang phi mo. Ngan sa da password ruh teng teng. Nga ruh kwah lehkai guild test, soi wan ka guild test mo. Na mynta kiba kwah guild test ki lah ban rung guild. Kiba kwah ban lehkai friendly ruh ki lah ban lehkai friendly mo. Kiba kwah ban tang shu lehkai ruh ki lah ban lehkai, ngam khang re. Hynrei na mynta kiba kwah rung guild lei special mynta ki mo. Ki lah ban wan hapoh guild ka jong ngi. Hapoh guild ka jong ngi, pynpro lem ta ka guild ka jong ngi ba bot. Let's go guys. Are you ready? Te u ID room u dei. ID room u dei. UID room. Shim da ID room mo. La ïoh ma ID room. Uta ID room mo. Shim da ID room. La pyntu ID room, nga try phi la ïoh. Boss shim friend ïa nga. Shim friend ïa phi. Shim friend ïa phi Ricky Gaming. Ricky Gaming. Uba 7 years old player, uba 80 level. U dei u player uba nubra. I kop pro teng teng. Tang ba dang shu biang hi. Senior player, are bap re bap. Lama de dei. Lama dei. Chalo guys, la shim friend mo. Nga te ngam mynter boss, namar ngam ju ïoh. Oh, balei mynta. Balei mynta. Het, ta te pynïoh khnang ta te teng teng ta te. To, jar uba join nyngkong un lehkai na ka liang wan mo. Kiba join ha last ki lah ban lehkai na liang arngut ruh, namar ngan ai guild test wan isu mo. Kiba join kham slem ki lah ban lehkai na ka liang arngut, hynrei uba join nyngkong u lah ban lehkai na ka liang iwei, namar lehkai guild test 1 vs 2 mo. Te password dei 56, 56. 56 is the password. 56. Join noh. Ai shei go bye, come on. Une bhai la wan nyngkong to. Ei, une la lehkai le tu isur une la. Mo lehkai guild test mynta. Chat sa ain kham shibit ai shei go mo. Ai shei go sa ain kham shibit ai phi la. Kiwei pat ïoh le phi la ïoh ajan arsien te dost te. Ai kham shibit ai phi mo. Et sala la. Ai noh shwa ni bhai. Chalo guys. Yo LB Cho, ngin te ka game jong LB Cho mynta. Un ïa kon ïa kata ka 1 vs 2 gameplay lama ni bhai trai. Nga la hiar ka rank mynta la poi master R mynta semo. To se ngan check nga. Dei ban poi namar ngi mih lehkai te la. Shisha la dei poi ka dei. Shisha la nga jan ka mut, nga la jan la nga ruh 8500 te. 8600 nga. La jan ka mut nga ruh la jan poi master biang la poi ka liu hi la mo. Boss, ïoh jam chat ne kumno? Ïoh beit tharai wan istu te, ka dai mon. Guild test la. Ka don phone tang kawei phi da ka daw. Oh, tama, to sa add friend nga ta te. Sa add friend phi nga mo. To thaw ID jong nga to, noob bana ki noob lem. To add friend nga, ID jong nga dei 433478 to. Ngan ai, ngan add shi game, ngan ai password shi game mo. Shibit la poi biang boss. ID jong nga dei 433478 chal. Ngan ai password shi game, ngan add shi game, ngan ai password shi game, ngan add shi game mo. Biang em? Ai khlek khlek password bad bai add mo, kham ïa ïoh lang. Dei ne na. Organizer so come on, say bye gameplay, come on. Come on bhai, come on. LB Cho bhai, satar ni gai dei. Satar ni gai ngi kop, satar ni gai le. 1 vs 2 bhai, come on. Okay, nice so. Okay, nice. LB Cho bhai, come on. Ore bhai sahab, wei shwa to, wei shwa, wei shwa la ther une bhai. Bhai. Ore bap re, Zenex u don shiliang le. Zenex bhai, le bhai le. Le bhai le. U Zenex u don ta shiliang le, tang ba la shu shah ther le, la shu met. Den win paralok. La shu met le. U Zenex u don ta shiliang. Tang ba la shah ther le. Tang ba la shah ther le. Le bhai le. Le bhai le. Satar dei. Satar dei. Het sala le. Ïoh lang. Ïoh lang. Ïoh hi se. Okay, nice, oh. Hello, boss. I'm back to your sim. Welcome back to my sim, brother. Come on. U LB Cho la shu ther ting eta wan isu le. Hello, boss. I'm back to your sim. Welcome back, boss. Okay, nice, oh. Nancy, kano phi long? Um ju lehkai. Oh, tama. Okay, nice, oh. Oh. Bhai, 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 sab bhai, sab bhai, sab bhai. La shu met. Um ai lad le. Um ai lad tang kner le. Um ai lad tang kner tu sia le. La bong beit paralok, la bong beit. Um ai lad le tang kner le. Tma. Ye kya tha bhai la shu mat ne bhai jump shot ne bhai te le. Stet bha rukom lehkai dost dei. Stet bha le ne bhai le. Stet plat ne bhai rukom lehkai le. La shu mat bhai, la shu mat beit te dost. Mano ba lah tharai, come on. Jump ne bhai te dost te, nga kyrteng ARG Messi boss, okay. Okay, nice dost. Sala kine shi te hacker beit le da hei ir le. Imat da noob ruh hacker, da pro ruh hacker, da bot ruh hacker, da long sa uwei ruh hacker beit le imat le, tma. Okay, nice dost. Okay. Kan bai come on, say bai gameplay come on. Okay, nice one. La pynma da shi dei. La pynma le, la pynma le, shi la pynma le. Okay, nice. Okay. Okay. Kan bai come on, LBJ come on. LB cho bhai. Oh. Oh. Oh, bhai le, bhai le. Dagai dost, dagai. Hadien saw kri, dei kri, kri bade. Ani kine te, oh, kan, das mo. Ki ong kai le, oh, mynta mo. Ong kai na te mo, da jubab nga, da jubab ri nga mynta la ong kai re na le. Bhai. La shu mat dost, la shu mat. La ïaroh paralok, ai wan sport nga ne bhai shu mat le. Te mo, la shu ine bisi wan stu kene ne le. Ai wan sport shu mat sat nga le. Te ka LB cho dost dei. Ka jump ne bhai te le. Hash ing, hash ing beit le. Jump te jump hi le mo. U jump te jump hi le. Boss, ai swan nga, ai shi ga bad LB cho, mynta mo. Te mo. Phi kwah lehkai kano post pa game le phi le. Okay, nice, oh. Ai bad Boyka boss. Ka Boyka le kan bra le, kam la ir le kane le. Ka Boyka la shi le kane le. Namar Boyka. La ar le jump shot Boyka le. Em nga te ïa haru ngam tip rem ta mo. Boyka ym lah ar le Boyka jump shot le. Oh, Boyka te jump shot te um ju lah le. Ha ka jingim Boyka um ju lah le jump shot mo. Oh, nice, oh. Kan bai come on, say bai gameplay come on. Clear, clear ka stream. Okay, nice. Okay. Okay. Okay, come on. Clear ka stream, ïathuh nga tang da kawei. Okay, nice, oh. Nga kyrteng dei mo po. Mynta mo. Clear ne em ka stream, comment kloi. Dam clear nga off noh na. 99 kill ko boss. Oi, kill bai kya ba? Welcome back to stream. Oh, la knock, la ïap, la ïap, la ïap, la ïap. La ïap tama. Come on bai, come on. La nam la tu bai, come on. Stang sharon, come on. Hoj boss. Ai wan nga bai mynta mo. La pynma dei. La pynma dei. Ai ïa une wan is four mo boss. Ïa une wan is four. Tama. Le beiñ na le phi le. Phi se i beiñ na phi se ki player ba pro pro dei. I beiñ le ko ab ïa ruh ban rem le. Ïa Boyka da la one is one, ang na ai one is two, da la one is two, ai da one is four na tama. Phi se da la pro no i beiñ na la, ko ab ïa pynlem beiñ le. Clear bha boss, tama. Asla la. Okay, nice, oh. Um long le phi se le. Jar ba pro i beiñ le, ko ab ïa pynlem le. Okay, nice. Come on, bhai, come on. LB cho bhai. Say bhai gameplay, come on. Daga du say. Okay, nice, oh. Okay. Okay. Nice, come on. Oh, are bhai, sap ma zei. Kya ne boss, ngam tama. Ah, boss, ai bad nga bad itu easy game. Tama. Kudu bot. Ba. Om dei re boss, ba i beiñ hynrei kwah ba un kham pro. Tas mo. Kham pro shuh mo, kham noob shuh la, ïa lad shuh la saw ngut mo. Okay, nice, huh? Ai ki mat lehkai hi se boss, kham sngewthuh, tas mo. La mar zei. La ban mar dei ni bhai dei. Okay, come on, tang 11 like, 100 like, guys. Come on, guys. 100 like. 150 like ni sa kai redeem mo. Tama kai point nem point la ngi kup duna le ka like. Okay, nice to. Kini si gamers. La ban mar respect boss. Khnang ban ïoh ban kyndeh. Oh, tama. Okay, nice, huh? Come on, LB cho bhai, come on, say bhai gameplay, come on. Pynlehkai shna account se boss, ha? Pynhikai shna account se boss. Shna account ïa phi ong, ngam sngewthuh. Shna account ïa phi ong le. Account YouTube, ne account game ne le. Account game le shu shna account. Shu shna Facebook. La long te le account game le. Shu shna Gmail la long te le account game le. Phi kwah account ïa. Okay, nice, huh? Kyrteng dei mo boss, om tama. Okay. LB cho bhai, come on, say bhai gameplay, come on. LB cho, kya kar hai idhar le? Pynprak lual le. Pyndap noh, sa tang kane pula. Okay, nice, huh? Okay. Are bhai, come on. Pas ma de zei, pynmane bhai dei. Okay. Okay. Come on. Easy game se bhai. Wow, 1 vs 2 terus. Third kene, come on. Tang wei, come on. Okay. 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 Nice. Congrats, congrats, congrats. Okay, thank you very much for it, mo. Alma dei dei. Boss, ai nga. When is one? Boss, kan tas nga. Hoi, to sa lehkai offline ne, sila pragil le. Cuma stream na ko pragil le. How come? Okay. Okay. Nice, so. LB Cho bhai, come on, 30 LB Cho, come on. LB Cho bhai, 30 seconds, come on, easy game. Okay, nice, no? Red bhai, la mar dei. Okay, nice. Okay. Arre. Bhai, last round de. Last round, come on, lehkai bha, come on. Last round tu bhai, la mar de. La nam la ni bhai, last round ne. LB Cho, mynne te la ther tnge, mynta la shah comeback la mynta le. La shah ther kylla mynta dei. Mynne mynta la LB Cho le, hynrei mynta la shah ther kylla la 1 is 2 le. LB Cho bhai, come on, lehkai bha, come on. Ha ha, kudo bot la khluid dei, pha la jop nga. Ta sma. Phra kill se dang bhai, ta sma. Phra kill te dang bhai. Phra kill ïa phi ong, ngam sngewthuh. Shu pat tyngkhuh ka mynne ba u por, ta sma. Ki bot shu da la kine, ta mo. Okay, nice also. Okay. Come on. Come on, bhai, come on. Save bha gameplay. La ban mar save bhai dei. La ban mar ne bhai, la ban mar ne bhai le. Tang shi round dei ban la le. Tang shi round, come on. Arre, bhai sahab, to nice, oh. Tang wei, come on. Come on. Tang tu wei. Tang tu wei. Okay. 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 Nice, come on. Oh, la mar dei. La mar dei. La mar dei. Phra kill dang suk, dang suk, dang poi heroic te, dang heroic dang suk mo. Sngap da la poi grand se, sngap da la poi grand se. Shu sngap da phi la poi grand se. Yes, ne? Shu sngap da la poi grand se. Kam dei kaba suk. Tangba nga mynne nga lehkai solo last game, awan pynïaid phi mo. Nga lehkai solo mynne, nga mil dem dam don squad nga lehkai solo, lehkai duo la. Oh, la lim la. La lim la. Nga leh dam don squad re, nga lehkai solo, nga lehkai duo la. Awan pynkai mo, mynne last game nga sngew. Nga lehkai BR, nga sngew nga ïoh katno kill re. Nga lehkai tang shi game mynta sngi. Dang first game tu mynne. Shi game ha ka shi sngi nga lehkai mynne BR. Let me pynkai mo. Awan pynkai. Awan pynkai. Ha solo mynne. Kidhar gaya? Kidhar gaya? BR rank solo mynne hoi, 14 kein. 14 kine te ki dei ki custom ba nga pat lehkai stream. Kumto kumto, oh, ki dei ki clash squad le. Ba pat lehkai tu wei mynne. Hynrei kane mo, BR rank. Nga lehkai mynne last game, 14 kill nga ïoh. Te da ïoh kumto em, nga sngew ba por ba nga ïoh 14 kill mynne kiew 78 le hoi. Ka plus 78 mo, ka dei ka first game. Nga ïoh 14 kill mynne ka kiew 78 Grandmaster le. Ka dei ka first game mo, first game plus tu i. Phi extra katu ka 20% point. Ïoh extra katu, te ka jingshisha ka dei ban plus tang 60 mo. Hoi. Ka dei ban plus tang, em dei 60, 58 le. Jingshisha ka dei ban plus tang 58, tang ba plus ba katu, te ka la poi 78 pat de. Ha Grandmaster kein. Okay, nice song. Ngin peit sa ki next player mo. Mano ban lehkai ta ka Giltas next player mynta. Mano ban la try. Let's go. Oh, tu mo, bakla le, khlem back try sim dei. La bakla le mynta le, khlem back ka stream em. Oi, khlem back le, don bok le. Te password dei. Password dei 87 mo. 87 u dei password mo. 87. 87 u dei password, join noh. Let's go. Tama kane ka Aisha Igo le te le ka mut kwah lehkai kino sien kane le. Kane ka briew kane kam shah shuh le ka kane shuh ka bench don le. Ka join te le i kiwi ju LR le. Et sala le, ma phi te dos te. Ap shuwa se phi le, ap shuwa le, what? Tama, shi join pathar beit le. Une bhai, okay, chal. Te no dos ma. Ban shna account Facebook. Kein ngam nang, boss, sim friend sing akar teng scam tama. Phi na ïa nga boss, mynta sma. Okay, nice song, di game lagi man bhai, come on. Ïa kata ka 1 vs 2 lan man ni bhai mynta. 1 is 2 mo. Okay, nice, oh. Phim ai ïa nga mo boss, ngan ai kumno. Tu Bah Arfan ruh ngam tip ki la jah seh le tu Bah Arfan mynne le. Nga la ong ngan sa ai tu Bah Arfan thymmai shi game, ngan ai na stream shi game, tang ba phim Arfan te le. Nga dang bat phone thymmai, ta ka daw, ngam nang, oh, mynta mo. Ngam long ta ïoh di jong phi den bo. Tama, ngam long hana le, blame long le, nang ne. Nga ai join ïa u Endrick le boss, oh, tama. Okay, nice, Endrick bhai, come on. Endrick bhai, come on. Okay, nice, oh. Okay. Okay, nice. Are bhai, come on. 1 vs 2 te sa jwat mo. Ka 1 vs 2 te ka la jwat sha le 1 vs 2 le. Kam dei ka easy game. Ne kano ne phi ong. Balei boss mynta la mih comments ha screen mynshuwa mih re. Nga pynmih ma nga. Best man best man mih screen. O best man best man ba mih to screen. Nga pynmih ma nga. Shu thoh ha thoh bor. Ngam sngewthuh. Okay, nice, so. Kam best mih comment screen. Best man best na. Nga shu buh to ba phin ïohi ki comment lade kein. Ba phin ïohi ki comment lade screen kein. Ba phi comment kumno. Okay, nice, so. Ama da dei. Ïa di donbor, 4334 na dei. Hoi, shim da ID jong nga. Peit kiwei ki la long da ID jong nga le. Kiwei le ki la don lypa ha khlieh ID jong nga le, tamo. Ki la don lypa ha khlieh te le ID jong nga le. Dam don shu ne pyrthei ruh ka kynmaw sa ID jong nga ma dei. Kano like le ka redeem. 150 like sibit. Oh, nice, so. Um lah re ma dei. Um lah re, 1 vs 2 dei. Okay, nice. Aha. Are bhai, nice, so. Okay. Nice, so. Oh, la pynma dus. La pynma isi, la pynma isi. Mano ba lah sibit. Come on, guys. Iwit kein bazar, iwit semua. Tama. Mano ba iwit itu ke mana screen la? Huh? I think sna ïa nga bhai. Kumno. Mano ba iwit itu ke mana screen la? Ka wit seng tu la. Ka long kumno. Ka long kumno ba ka wit la screen la da buh comment la. Ka long kumno, da ka wit te chol, snai buh shuri la shai mo. Boss, ai shi game, da phim ai res. Ai res nga. Sala. Giltas le kane sila. Ei, kudu, kane te giltas le kane le. Namta kane ba kwah giltas le. Phi le don lypa gil le, phi le kai giltas kumno le. Phi le la don lypa gil le. Tamo kik na gil le. Sa ai giltas. Kine ki account giltas kine sila. Ira. Ki ïather ïa ka giltas la. Ki la shu ïather teng teng da zei. Okay, nice, huh? Okay. Are Boika bhai. 20 tyngka. Khublei shibun Boika ïa ka 20 tyngka ka jong phi. Okay, at gil noh ïa nga boss. Oh, das mo. At gil kumno ïa phi la, ngam sngewthuh la. Nga la ai giltas hangne, namta kwah rung gil mo. Peit tu ba kyrteng jong nga Free Fire mo, tang bor, ym ta mo. Request mo, kyrteng dei mo, khnang ban ïoh ban kyndeh, ym ta mo. Chop ba sun sun, tas mo, bat no. Okay, nice, so. Apa ma dei, apa ma dei, ini sih dei. Apa ma ini sih, apa ma ini sih la. Apa ma salah ini sih la, mana pula sih. Okay, nice. Okay. Are to. Lehkai ba kemon, ba kemon, Hendrik ba kemon. Ym lah ne bhai wan skill, ym lah satia ne bhai la. MP nga ai kyrteng mo. Oh, phi ai kyrteng MP mo. Kumta mo. Mo phi ai kyrteng MP mo, mo phi la. Aisa hi kya bhai? Next game ngam putar. Next game nga sa peit ïa mano ba add friend mo. Nga sa peit mano ba add friend nga next game. Chal sa ai khnang ta mo. Nga ba add friend thymmai. Ngin peit kai mo. Ngin guess kai kat ba ïa peit shibit. Okay, nice. MP gum tas mo. Nice ka, ka pro. Oh, ta mo. Nice to. Okay. Are. Sang tu wei kemon, wei kemon. Okay, nice. Okay. Ngan lum lem tas mo. Oh, la lim le, la lim le, la lim le ni sila. La lim le dos mlar le. At salama. Hey. Ne bhai tama ra animation jong nga na le. At salama. Ta chal ma. Peit next player tam na bala ta te. Chal peit na friend list. Mano ba add nyngkong nga mynne ka friend ma. Ba add nyngkong nga u dei u Skhem. U Skhem u dei ba add friend nyngkong ïa nga ma. Te chal pha kai u Skhem mynta, wan u Skhem mynta. U Skhem don na stream u Skhem. Utu u Skhem u don na stream. Utu ba ai kyrteng Skhem hapoh game don don friend. Don don stream. Utu dei ba add friend nyngkong nga mynne. Shai don tu Skhem. Chalo ngin pha kai u Skhem na mynta ba add friend thymmai nga na stream. Hey Skhem u don don na stream Skhem don don na. Dam dar ngin change noh player mo. Don ne em Skhem stream. Da don online noh. Da don online noh. Dam don ngan delete friend noh. Dam don ngan delete friend noh, da don online mo. Lada phim don ngan delete friend noh, da phi don ngan wan u kloi. Shai don tu skhem. Shai don tu skhem la. Ym don i man stream chal delete friend noh tu mo. Bu friend kai sala. Stop kai friend list mo. Ha stream don tu la. Shim friend la iu la mo dei re. Amo delete noh mo. Tu skhem u dei number katno la dang shim friend mynne la. Chal pala kan da wei player ngin ai noh da u Dayamo YT mo. Ïa u Dayamo ba add friend ba ar mynne mo. U Dayamo dei ba add friend ba ar mynne. Wan u Dayamo kumon, wan u Dayamo kumon. Wan u Dayamo, wan u. Dayamo ba dang shu dep add friend nga. Shi don Dayamo. Mar ngan ai password shisien, ngan ai, ngan shim tu ba add friend thymmai na stream shisien mo. Ngan ai password shisien, ngan ai ïa u ba na, ngan ai password shisien, ngan ai na stream shisien mo. Ki ba add friend kan. Te let's go, ynte ka game la jong Dayamo mynta ni khun na ta Guilty Swan itu kumon. Nga ra kwah kum katu ka emote inspect jong phi boss. Oh, das mo. Free Fire India is Are bhai, ta te haban ap haduh da mih biang. Nice, huh? Add lang ba dei nga boss ha stream, oh, tas mo, okay, dosto. Nice gameplay, come on, come on, gameplay, Dayamo, come on. Oh, Dayamo, lah nem, lah nem, Dayamo lah. Okay, nice. Ngin tei ka gameplay Dayamo, come on. Dep kane te dei password mo. Dep kane kan dei ka password, ïa sngewbha. Dep kane kan dei ka password mo. Be ready, be ready. Dep kane kan dei ka password. Mar nga la ong ngan ai password shisien, ngan shim ïa kitu ba add friend thymmai shisien. Okay, nice, so. Okay. Dayamo, come on. Boss, bam jano le, la, la, la. La khat. Tu ba, ai lang le. Bam marui marui hana le. Sala le. Okay, nice. Bam marui marui le. Come on. Okay, nice, okay. Come on, bhai, come on, Dayamo, bhai, come on. La, si kher ting Dayamo. Satar Dayamo dei. Satar le Dayamo le, satar Dayamo le mo. Okay, nice, so. Okay. Doh ayu bam phi. Are ka doh jam se wa. That's la la. Okay, okay, okay. La shu ter tnge ini sia, la shu ter tnge. La shu ter tnge ini sia. La tang shi lait bhai, lait kai ke ïoh re. Oh, sa friend mo. Ngan sa ICC ka bai la. Nga la ong te ngan ai password shisien, ngan add wei shisien mo. Ngan add beit bilem add, ngan add beit wei wei. Wei shisien, password shisien, wei shisien, password shisien mo. Ani ba don bor, te ak palat, are, balei kumta. Balei kumta dos. Nga long kumno mo, ba ngan kylla noh. Ïathuh lem nga mo, ak kumno khnang ba ngan lah ban kylla leh. Ngam tip, nga sngew leh nga khlem ak ei re. Da nga ak ei ïathuh lem nga ak kumno khnang ba ngan lah ban kylla leh. Ngam kwah ban ak ei no mo, sngewbha. Oh, nice, oh. Okay. Okay. Nice. Are ba la mar zei. Shim friend bad nga boss. Nga tip te, okay. Ong wan shet doh jam hi mynta. Doh siar, doh sniang don. Te mo, hello Donbor, nga dang shu wan thymmai ïa stream jong phi boss. Okay, thank you very much. Khublei shibun. Balajit bhai, bro, se mo. Balei mo boss, ka game nga da invite ki bru. Kam pau shu sanga. Namar ba phi la ngat. Oh, katu. Katu awan pyni nga shibit, ngan pyni nga shibit aw. Nga sngewthuh leh. Katu ba kam pau shu sha phi em, ka dei katu ka bynta kawei mo. Awan pyni nga shibit. Aw, nga sa pyni. Ka dei katu la nga sngewthuh phi leh. Nga sa pyni nga. Nga tip beit ki kli nga. Ki kli nga te nga te ba tip beit khyndiat khyndiat. Okay, nice, so come on, come on. Ym lah re u Dayamo ruh. U Dayamo ruh ngam i kop ba un sa lah wan ïa u dei. Okay, nice Dayamo bhai. Wei shwa to. Okay, nice. Okay. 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 Ai ki pro player one is two, bro. Ka mut kiba peit stream kiba noob, ba noob na ai lehkai shu ki ka mut. La shu ong la phi la. Nga phi da pro phi noob ngam pyrwa re, namar ka dei tang custom. Ym ba ka dei ka BR la. Ym ba ka dei ka tournament la. Ta phi noob phi pro ngam pyrwa re, ka dei ka custom la kane la. Phi sa pro sisi hi. Nga te la shim ha, nga kwah ban lehkai live jong phi. Tangba ym ju shah ban join nga. Kyrteng kumno? Don friend ba don ne? Nga la ong add friend lypa ïa nga mo. Katba la add friend lehkai. Oi boss, phah lang, okay, sa phah suki to. Dep kane ngan ai password mo. Dep kane ngan ai password, dep kata ngan sa ai sa uwei pat de. Na kitu ki ba dang shu add friend thymmai. Ka dei boss, hooid. Dei ba thud da ki setting mo boss. Nga ruh hooid, ka dei kata kan. Nga sa pyni nga shibit. Ap ngan sa pyni. Lehkai boss, ngan super chat da phi. Lehkai boss, ngan super chat phi. Lehkai ïa u. Lehkai lei ma nga leh. Te ba. Balei ngan lehkai ma nga leh. Lehkai lei ma nga leh. Ngin sa push BR noh shibit mo, boika mo. 11 shiteng ïa kumto, ngin push BR kai noh stream. Ngin push BR kai noh stream shibit, 12 shiteng ïa kumto. Da ka duo ne mo. Biang ne biang ne. 11 shiteng ïa. 11 shiteng ngin push stream. 12 baje ngin push non stream. Hap ban push ïa khyndiat ïa ka Grandmaster, hap ban bam ïa khyndiat Grandmaster te mo. Donbor, nga u kmen, nga i kmen lang u Bishni ïa phi. Ba dei mut. Bishni lei u kmen nga leh. Balei hi u kmen Bishni nga leh. Nga te kam tharai leh ban Bishni nga leh. Ngam pat ju sngew kum kata leh. Ngam pat ju sngew ba u kmen Bishni nga leh. Ne phi ong ba uta u MX Gaming u dei ma nga ne. Te mo, ki dei tang ki fans jong nga leh, ba ki ai kyrteng MX leh. Ne phi mut ba kito por ba ki ïathat ïa u MX Gaming, phi mut dei ma nga ne. U MX Gaming u dei tang uta u fan jong nga. Uba ai kyrteng MX mo. Um dei ruh na guild jong ngi ruh, sngewbha. Ne phi mut ba MX Gaming dei ma nga ne. Em leh. Nga dei MX Donbor leh nga leh. Nga dei MX Donbor leh ne Donbor Gaming, sngew tang kata mo. Kiba that beit ïa nga te la dei tang ki beit hi leh. Kiba that beit te dos te ki la dei tang ki beit hi. Ngam tip ki ïoh kin ïa that da kaei ruh. Okay, nice, oh. Wan noh kein. Password dei. Oh, password dei 54 mo, 54. Good night, boss. Thied noh, okay, thied suk to. Password dei 54 mo. Hello, brother. Hello, brother. Now I can see your stream. Okay, welcome to Sim Boy Gaming. Wah, hangne kyrteng jong u hangne dei MX Gaming. Oh. Te mo. Kumta mo. U MX Gaming u dei MX Gaming, u Donbor Gaming u dei la Donbor Gaming. Ïa sngewbha. Ki MX Gaming, uta u MX Gaming u dei tang ba shu ai kyrteng, uba shu pynmut nam ïa ka guild. Te u ai MX, hynrei te nga dei MX Donbor hapoh game. Hapoh stream ba dei nga dei Donbor Gaming. Ha stream, ha ki channel nga ai kyrteng Donbor Gaming. Hapoh game nga ai MX Donbor. Sngewbha. Te wat ju sngewthuh bakla re kita ki MX Gaming, kita ki MX Chapri, kita ki MX ei, ngam tip ïa kita ki jait la. Nga dei Donbor, tang Donbor beit. Ngam dei ta uwei uwei. Donbor te Donbor mo. Ym don kyrteng tam la nyawta. Sngewbha, sngewbha. Donbor Gaming, Donbor Gaming hi, MX Donbor, MX Donbor hi. Ym don tam la nyawta. Sngewbha. Te nai sngewthuh bakla. Donbor, nga kwah don friends bad phi te, okay, to sa dang to. Okay, nice. Okay. Nice, oh, mar dei. Nalor kata ruh ngam don jingïadom re, ngam don jingïashun hi re bro no la. Nga ïashun tang bad no la, tang ki bad ki panel hi la. Nga ka jingïashun jong nga tang bad no hi. Tang bad ki panel player hi. Mar ngam kwah bit sma. Ngam kwah kine ki jait. Scam boss, kwah kine kita. Ngam kwah jingïashun no, tang kine panel hi, nga kwah ka jingbha, ba kan bha ka jingïashun, tang ma tip le. Kine ki hacker ki panel, ki don ki influencer ba tad, ba tad le, tip le. Ngam ong ki influencer tad, influencer tad le. Dei mynne kata. Nga tip ba ki convince ïa ki player kiba dang 10 snem, 11 snem, 12 snem, 15 snem ruh. Lehse don kiba la heh leh san ruh ki ïa kwah tu panel. Ki don ki influencer tad ngan shu ong noh. Ba ki shu kwah kiew jubor kumtu, ba kin convince ïa ki khynnah ba kin ïa use panel. Ynda ki la use bakla ha ki account kiban 60 level, 70 level, da la ban account shu ong. Ei bhai, nga use panel jong phi la ban account, ong hana ngam tip, nga use hi te la. Nga leh sngew kata kawei mo. Ba send da ka message ruh ïa nga, tang ba ngam kwah ban thap dei la. Ngam thap ïa u la. U ïa dep stu la. Nga pat nga ai jubab kumno ong. Phi ngop phi dep. Man ka por nga ong da phi dei ki nongkyrshan jong nga, na use panel na use ei. Nga ong phi ngop phi dep. Kum u text ruh ïa nga dum ta la. Phi ngop te la nga leh kumno la. Okay, nice. Okay. Okay, nice. To, da phi dei sa u khynnah ruh, uba dei follower jong nga um dei ban ngop ïa ki panel la. Phi ngop te phi dep nga ta ong ba kumta la. Wan ong nga la ban account nga leh ïa u la. Okay, nice. Se ba kim dei wan wan la ka mon. Ki ïoh pisa lade ta ka daw boss. Ki ym pat khat ïa ki bom bor ki ta kan mo. Kill test ne kumno boss oi. Okay, nice. La ma do zei, la ma dei. Nga te ngam trei re ban use ki ei. Suk ba lehkai tang ka setting de hoi. Boss ko lehkai lang ba ngan pula le bro hoi sa process ki. Dep kane nga sa peit na friendly semua. Dep kane nga sa peit u bat friend thymmai uwei. Kin sa lehkai kata ka 1 vs 2. Don tournament em mynta me don beit la peit pasan pulai te. Oi bro, oi mi ki thong mi bhai, welcome to sim, kumno phi long, welcome back to sim bhai mo. La ma do zei. Kumno boss, kam dei headshot dei ai standard ne ultra ne. Kam dei headshot da phi lehkai smooth. Ngeit ïa nga ta kawei. Kam dei headshot da phi lehkai smooth. Phi da long kumno em lehkai da ka smooth kam dei headshot mo. Nga ruh ïalade la kai custom, nga la kai smut. Peit katu mynmiet ba nga la kai stream mynmiet, por ba nga la kai BR. Nga la kai da ka smut shu pher noh, shu phet noh, shu flop noh ba ka slow network mynmiet mo. Peit por ba nga la kai BR mynmiet nga la kai da ka smut. Tang da nga on stream PC nga la kai standard, nga la kai ultra. Hynrei da nga la kai lade nga la kai smut. Nga ïathuh sha kata mo. Da nga la kai lade nga la kai smut, da nga ring video nga la kai standard. Sngewthuh, sngewthuh. Kumta mo. Tang da ring video nga on da ka standard ïa im tu. Hynrei nga la kai smut ïalade. Da phim ngeit re leit peit ba nga push BR mynmiet mo. Nga la kai da smut, la kai ring ïa. Nga lade nga la kai smut ïa. Kham best ka smut nga ong ïa phi. Ka lait hang ka phone, lait lut battery. Battery duna, ka phone ruh ym lag re, hang ruh ym hang re. Phone ruh ym da khluit than re. Ka smut ka dei kawei kaba best tam mo. Khamtam ba phi la kai tournament, la push BR ïalade, ko push pule Grandmaster em. Ka smut ka dei kawei kaba best bha namta jong nga te. Nga te lade nga sngewthuh kumta la. Da ka tournament em, on da ka smut le. Gloo ruh i ba noob, ka riam ruh i ba noob sala. Da war ruh ong, oh, sai bot le, rush le, pynïap le. Sien ma phi la kheiñ hi na ka khlieh lade. Ba utu dei bot em. Ka kheiñ ïa kita. Okay, nice oh. Sim dekar sa lang nga boss. Okay, to, nice oh. Aban ma dei. Aban ma dei. La shu mat le sia la. La shu mat le sia la. Dagai dos, dagai. Next player diamond guys one. Sa tournament se boss. Ngan ai tournament kumno, phim ai like te la. Chol, mynta u LB Cho dep lehkai mynne mo. U LB Cho dep lehkai, te mynta un dei u Shinigami mo. U Shinigami ba friend nga un lehkai mynta mo. U LB Cho dep lehkai mynne. Ngan shu simpan mo. U LB Cho, u Shinigami mo, wan Shinigami to, don sha itu bai. Shinigami, don em don stream. U Shinigami, don em don stream. Shinigami, don em don. Sha tu bai don. Don em stream. Ai don bor, oi, oi, kynduh balei. Hello boss, hello miss imai. U Shinigami, don don na. Hei don Shinigami la. Tuma une le. Tuma. U don hangne le, u don hangne le. U don hangne le, em le. Une mang la ka gilta sri mat, la ka na le rngut imat dei. Chala ai na une wei thate, na u em mo. Une u em mynta la ka gilta sri. Tuma u don hangne rum le. Wan u em da wan no, tu ba arfel nga, u em la wan no semua. Tu arfel lupa pise nga mo. Arfel lupa pise ruh, khnang phin le se phin dei ka next jong ka next, tip shano. Te u ID jong u dei, wan toh comment. Shim ID. 43347001, u ID jong nga mo. Shim tu ID jong nga. Nga don ha rum hi. Nga. Bam USA inta mo. U kam kai la. Tip da mi ita la don tu la. Nga peit be comment am rum nem. Ta ko speed movement bu DPI 99999 hoi. Song ka phone hadien ar snem. Ta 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 ta. Thit da kawei mo. Okay, nice oh. Lama da zai. Ïa hap sha ile khlaiñ bad ka DPI jong ka phone la. Khlem bad kit ka phone la. Processor kaba 2 lak AnTuTu score. Use da ka DPI jong ka phone kaba 2 million AnTuTu score te la. Ïa hap sha ile. Them ka phone ruh. Ka jong ngi ka dei 2.4 million AnTuTu score mo. Tang ngam ju use DPI ira. Ngam kwah ada ban thut ka phone. Okay, nice to. MP bai come on. I cannot feel it, boss. Like I come on, they tak ti la. Nga i tu kasi ngi i pelat video. Da kau speed movement, IDPI. Temo. Speed hana jong mareh ka ju la jong mareh la. Ka speed tang tu ka kti ka jong phi ban khih shane shatai la. Da phi mareh teng teng le sa poi sha tu bom use DPI la. Ai nga la don bor son. Okay, sa ai tu. Amar Zai. Hello boss, welcome back, welcome back jam siang wai kino film. Ada ka Zai. Hat salah lama. Okay, nice oh. Okay, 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 okay. Mere bhai. Oh, yeah. Oh, yeah. Mere dil ke. Okay, nice. Okay, nice. Okay. Ari. Come on. Display all messages in the chat off. Te mo i share ne screen la. Phi sa dang i ka screen. Da comment ruh phim peit. Ap le ap ap. Screen la balik mne la. Thap la. Te mo kane ka ap te le ka mih glitch ïa kum kane la. Balei kumne la. Mih glitch ïa kum kane la. Te mo thait ha la. La mih glitch ha screen la. Ting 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 ting. Oh, wai ya. Okay, long mynta trai. Long mynta te.